Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka seng Bharatiya Janata Party Meghalaya ka la rakhe ïa ka sngi Veer Bal Diwas ha ka 26 tarik u Nohprah 2023, kum shi bynta ban kynmaw burom ïa u Zorawar Singh bad u Fateh Singh, ki khun jong u Guru Gobind Singh. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Good Governance Day kum ka dak ban im ka kyrteng bad sah ka nam ha ka sngi kha jong u Myntri Rangbah Duh barim ka ri, u Atal Bihari Vajpayee. Ïa ka Veer Bal Diwas la pynlong ruh da ka BJP Meghalaya Mahila Morcha bad ka seng ki samla ka BJYM. Ki kynrem ki lyndan kiba la ïadon lang ha kane ka sngi ki kynthup ïa u Bah A L Hek, u Bah Mariahom Kharkrang, u Bah David Kharsati, ka Dr. Fenella Lyngdoh Nonglait, u President jong ka BJP Mahila Morcha u Sukhi Pariat, u President jong ka BJYM u Bah Mewankar Lyngdoh.